Dr. Ricky AJ Singkan MP Jongka Shillong minen kasni hakalti bandai chpo langpi ularong hapo nonglang Primary Health Center kabrang kawai na ke jaka ajing sumar ye kate kathan kuntup ru ye kasnong langpi bat ki wei pat kisnong geban hapo khaput jongka jela Meghalaya bat Assam harengkat kajing don langru kinengilam jongka snong nonglang ki doctor ber in charge ya kanika Primary Health Center bakam juru ki nurse Dr. Ki oleh awandrong ye ki babun teliki kamera hakan di jaka sumar kentuk ru ka jaka batia jongki nang sak sumar hakan di health center ularung ru ki kamera ki babun kentuk yu ki lab bat ki di ki jaka aidwa ka lab ki kamera ki long ki bakhem bat ki barit hadu kata-kata bat ka bu jing e ye ki nang tray jo kanika jaka ajing sumar ban ai ka jing syakri ke bahak bat ka bapaka nakap taki pai ba ki wanawat ki jing sumar bat ki ru ki bawan don kam nakam ta ki jing pang ki jing stam juki hakan di ka jaka ajing sumar lengba ka jing fali jumut ba ka jing kran bat ki doctor ki nurse jong ka ni ka Primary Health Center u MP uloyo jing tip ba ka ni ka Primary Health Center kamdon ya pharmacist mantala saubnai hadi mala penkria kamno ya pharmacist jong ka ni ka PHC mantala saubnai nakaleng jong MP ula penpau ka jing smolungo ka bajor ba kumno ka Primary Health Center ni ka jaka ajing sumar bar ka jang ai dawai ki bru kala ban trikam klamu pharmacist manu ban ai dawai ya kinang pang kim dawai na kan ni ka jaka ajing sumar hakan ni ka jing syang bagi doktor bakam ju kinang play jaka ni ka hospital nakaleng jong MP ula phone hakate ka jaka hi sika Director of Health Services dan di DHS ban keli ya ka jing bamdon jong ka pharmacist mantala saubnai hakan ni ka jaka ajing sumar Shushu akan ni ka jing nek jurem nakaleng jong Dr. Ricky ula yo jing tepru baka ambulance jong ka ni ka PHC ke beri ban ai jong sumar ya palat khasan hajar ngut ki beri jong ka te ka than kamdan sate ya ka ambulance ka babiang haka beri baka jaka shong jaka sa jong ki nurse ki doctor bagi pa ki no play jong ka ni hospital le thu bagi shong lang para no play jong ka ni salamar bagi duna palat ki quarter nakaleng ki lam shnong jong ka snong nong lang ke le thu baka ni ka PHC kala red palat bakala kem palat namar ba hakis ngiyaw nong lang kani ka jaka ai jing sumar ka khapnya bat kam don tiwa tamanya ki priuru mar ka jing khapnya palat yang ki priu bak jing bur par ki bri wan sim dawai bar fa sumar hakani ka health center nanong lang Primary Health Center UMP ulai banjure pru ya ka Kordum Sub Center kawadan halti nanong lang ban nei chapo langpi kani ka sub center kadana ka jaka ka ba itnat baka khu ka subab ha nrei kamdan satya ya ka ban penerkam na kamta ban ajing sumar ya ki bri ka bersa sumar hakani ka sub center